kumno baro parlok ba I ngipdeng so bayo pi hakani ka channel hakani ka video ka desh phang ki jing bakla haki coronavirus testing kane ka day ka video ka ba ar ka video ka ba ningkong ngalap dep penmi ar sngim soba pej bahaya kane ka dur ngan bataya pi ka e balale bakla hapar batas ya u corona kumba pitim ka sorkar kepenan kam daki rapid antibody test ban lab ya uknyang corona henrei hakani kadur pila ban yui ba u IgM antibody unlong positive tang hadin san sngi bat kan ne hadu arpwe sngi u IgG ban ulong positive hadin ka khatsau sngi bat kan ne junom te ban test daki antibody kabha ban test hadin khatsau sngi lane arteo tala yo yaki signs but symptoms lani ki dak kishin jong u coronavirus henry ban lab yaki brew ki ba yo ya u corona klem ki dak kishin kabha bon ponon kam daka RT-PCR lani ka reverse transcriptase polymerase chain reaction namar ka sensitivity jong kani kam test hapo siteo kade rupnyo persen tangba hadin khat sausngi pan ka sensitivity kala here te kabalungkot ngan shuong ba kabhaban le shuada ka RT-PCR khnang ban lab ya ki brew ki bom done ki dak kishin jong corona lani ki ba ki juong ki asymptomatic patients henry hadin RTO pan kabhaban le daka antibody test khnang ba ka test kan long ka ba positive